Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Na ka bynta ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9. Ka kyntien kaba ong, to wat ïa lamler paralok, haba phi la loit noh ïa u briew ba tymmen bad ïa ki jingleh jong u. To wat ïa lamler paralok. Kane ka kyntien lamler kaba mut ka jingkren ka bym shisha, ka jingkren thok, ka jingkren shukor, ka jingkren ïa ka bym dei kaba shisha. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ka jinghikai bad ka hukum ba ngim dei ban ïa lamler paralok. Ha ka Baibl ngi ïohi ïa ka nuksa ba ka jinglamler ka wanrah ha ka jingim jong ki briew. Kaba nyngkong, ka jinglamler ka la wanrah ïa ka pop ha kane ka pyrthei. U Soitan uba long u kpa jong ka jinglamler baroh, u la shukor bad u la lamler sha ka Im, ha kaba ka Im ka la ngeit ïa u Soitan, kaba la pynlong ba ka jingtim kan wan ha kane ka khyndew baroh kawei. Phi lah ban pule ïa kane ha ka kitab u Genesis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7. Ka nuksa kaba ar, ka jinglamler ka wanrah ïa ka jingsheptieng. U Kain hadien ba u la pynïap ïa la u jong u para, haba U Blei u wan ïa kaban kylli ïa u Kain, u Kain u la lamler da kaba ong, um don jingtip ei ei na ka bynta u para jong u. Kane ka la wanrah ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong u Kain hi, ha kaba u la don ïa ka jingsngew ba ka kput kan sa wan hiar ha ka jingim ka jong u ha kano ma ka sngi. Phi lah ïa kaban pule kane ha ka kitab u Genesis ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 16. Nangta shuh shuh ngi ïohi ba ka jinglamler ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra ha ka ïing ka sem. Ka Rebeka bad u Jakob ki la lamler ïa u Isak, uba long u kpa jong u Jakob bad u tnga jong ka Rebeka, na ka bynta ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Ki la lamler ïa la u jong u kpa ha ka ïing. Bad ka jingmih nangne ka long ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra ha ka ïing ka sem baroh kawei. Nangta shuh shuh ka jinglamler ka wanrah ïa ka jingpait dohnud. Haba ki hynmen ki jong u Joseph ki la lamler ïa u kpa, bad ki la ïathuh ïa u kpa ba u Joseph u la ïap ha u mrad uba kynsha. Kane ka la wanrah ïa ka jingpait dohnud ha ka dohnud ka jong u Jakob. Bad ka jinglamler ruh ka wanrah ïa ka jingeh bad ka jingshitom jong kito ki bym dei hok ban ïakynduh ïa ka jingeh. Ka tnga ka jong u Potiphar ka la lamler. Bad ka jingmih nangta ka long ba u Joseph u hap ban don ha ka ïing byndi. Bad shibun ki nuksa kiba phi lah ban peit ha ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba la ïathuh khnang ba kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, ba ngim dei ïa kaba ngin lamler. Bad ka jinglamler ka long kaei kaei kaba U Blei um sngewbha. U Ananias bad ka Saphira ki la lamler ha khmat u shakri jong U Blei, haba ki la wanrah ïa ka jingai sha ka ïing kaba kyntang. Na ka bynta ka jingkwah burom jong ki, ki la lamler ïa ka jingai. Bad ka jingmih nangta ka long ba ki la kyllon ïap ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ai kane ka hukum. Ka hukum kam dei kaba ban khia. Hynrei U Blei u ai kane ka hukum na ka daw ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin lait na kine kiei kiei kiba sniew kiba lah ban mih na ka jinglamler. To wat ïalamler paralok, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ngi la loit noh ïa une u briew ba tymmen, bad mynta ngi la kup ïa U Khrist ha ka jingim. Kumba U Khrist u long ka jingshisha, to ngin kren beit tang ïa ka jingshisha. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Nga ngeit skhem da ka jingaiei ka jong U Blei ngin ïaid ha ka jingshisha bad ngin kren ïa ka jingshisha. Ka jinglamler kan ym don ha ka rmiang shyntur ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.